khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. Nga mynta nga la pynshai na bynta kane ka sap kaba la ai kyrpang ïa ki Blei. Shaphang kata ka jingngam um mo. Ka nga sah pat ha ka shnong Mawsakmat, kaba hap ha ka Pohkhar shnong, kaba hap ha ka hima u Sordar Syiem Ship. Nga ai kyrpang U Blei Trai Kynrad, nga long u nongkyndong, nga long uba shong uba sah shapoh nongkyndong, bym tip ïa kaei kaei, uba shu ai kita ki Blei ka sap kaba kyrpang. Ka jong ka jong ka sap U Blei u la mynta man la u briew. U Bah Tangaid Khongshei u dei uba bna nam bha ha ka thaiñ Khatar Shnong kum u nongngam um uba satar bha, bad une u rangbah u dei na ka shnong Mawsohmat. Ka shnong kaba hap ban ïaid kjat kumba 2 kynta shiteng ei ei na ka shnong Kongthong. U Bah Tangaid u dei u nongngam um uba lah ban ngam wat la ka thwei ka long kaba jylliew katno katno ruh ha kane ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Bad u lah ruh ban ngam napoh napoh, na shiliang sha shiliang wah, kumba 100 mitar ei ei, khlem da pynmih khlieh shabar. 100 mitar dang ngam ïa. Ka por bling khynnah samla lei, nga shet ngam ma. Mut khlem mih, shisien mih. 150 mitar dang ngam ïa kumto ar kylla lai kylla. Une u rangbah u la leit kylleng ki jaka ban leit ïarap sei ïa ki met ïap jong kito ki briew kiba ngam jyllop hapoh um. Katkum ka jingïathuh jong u, haduh mynta ki la don bun tylli ki met ïap kiba u la ïoh sei na kylleng ki jaka kaba ki briew ki donkam ïa ka jingïarap jong u. Ym lah ïai biang haba ïa leit ïa wan, haba ïa wad ïa kiei kiei hapoh um ne ki dohkha ne kiei kiei. Mih man sa ka jingjia kaba khlah khlah, kaba ym poi pyrkhat ma ngi briew. Tip mano ki la ïa ïap man kata ka jingjia, ki la duh ei kata ki mynsiem. Nga hap ban ïarap man ha ka liang kata. Ki ïa khot kito ki trai ïing ki trai sem. Ngan ïathuh kaba nyngkong. Nyngkong ne shap nga leit ngam, ngam poi kynmaw ïa kaei kaei namar ba kane ka long kam sngewsih. Nga shu pynsah tang para marjan marpa, para briew, tang ka burom ka akor ban ïarap lem ïa kita kiba ngat kata ka apot ka jingsngewsih. Nyngkong nga ngam shuwa hapoh kane ka wah Mru. Ba don itai i briew ba ngat ha kata ka apot. Sep sngi ki para shnong shane, kane ka wah Mru kaba ïa khot ka kyrteng ka wah Pna. Ha kaba ar pat ha kane hi ka wah Mru, nga leit ngam hangtei haba ong briew ka wah kaba hap hangtei ka Walbah. Uta dei u nongmynring uba jia uba ngat ha kata ka apot. Hapoi haduh ka jingduh ka mynsiem. Nga la ïarap ha kata kaba arsien. Hangne ha wah Mru ka long arsien. Ha kaba lai pat nga leit sha kane ka wah kaba khot ki ka ba noh na Langkyrdem sha tei sha khap thang bnai. Ka don uta ba jingjia kato ka shnong Lating. Ha kaba saw pat nga leit pat shatei sha wah Umngot. Ba jia kito ki shnong Pynter. Don kita kiba jia hapoh um kiba bakla poi haduh ka jingïap. Kito nga la leit ha kato ka haba saw. U dei une u rangbah uba la sei ïa ki ar tylli ki met ïap kiba la ngam jyllop ha kawei ka wah kaba don ha ki thaiñ Laitlyngkot. U la leit ruh ban sei met ïap ha Nongnah kaba don ha ki thaiñ South West Khasi Hills District. Nangta ha Lyngkhoi kaba don ha ki thaiñ Nongspung bad na kiwei kiwei pat ki jaka. U Bah Tangaid u la leit ruh ban ngam ïa ka dam kaba don ha Mawphlang ha ka por ba ka ophis ka PHE ka la wan wad ïa u ban ïarap ban leit set ïa ka jingpei thliew ka dam. Ki ïa khot kito ki briew jong ka ophis PHE nangtei na Mawphlang. Ha kaba ïadei bad kato ka um kaba supply baroh kawei ka sor Shillong. Hangto ruh nga leit, nga la pyrshang hi ban leit set ba long ba pait kein. To. Haba ïakren bad ka Batesi TV, u Bah Tangaid u la ïathuh ba u nang ban jngi bad ban ngam um naduh ka por ba u dang khynnah ka rta. Bad dei haba u la khie samla ba u sa sngewthuh ba u don ïa ka bor kaba kham phylla ban ngam um. Bad dei ruh ha ka por ka jinglong samla jong u ba u la sdang ban ïarap ban leit sei met ïap napoh um kaba la jia ha ki shnong ba marjan. Hynrei dei ha kane ka juk internet mynta u la ong ba ki briew ki la sdang ban tip ïa u namar ba ki don kiba ring ïa ki video ha ka por ba u dang ngam shapoh ban leit sei met ïap. Mynshuwa te ngam pat ju paw pyrthei bym pat mih kane ka mobile. Nga shu sah tang ka burom para markhap markhum shane. Nangta ha kaba hynriew, o kaba san, kaba san sha ma. Ha ka Thangding ha tang Laitlyngkot. Kaba hap kata ka ilaka jong ka Laitlyngkot ka dong Thangding. Ka dei ka wah Kyllang kata. Ïa jia ki ar ngut shipara ar kmie. Nga la sdang ha ka snem ngam um tharai snem 82. Tip lah katno snem. Te ka por ba nga sei ïa ka met ïap ngam ju sngew ei ei te. Nga shu long ba hukum kita ki trai ïing ban sei kein. Hukum kita ki trai ïing ba ki kur ki kha bad ki shnong ki thaw ki rangbah shnong ki aiti bad long nga leit sei bad ki aiti. Ki aiti ban leit sei ïa kata ka met ïap shapoh um em. Nga shu sei bad ïa ka bol kti. Da kane bad ka kti ngam phong ei ei. Nga leit sha um ruh ngam sop da ka ei ei, nga shu leit lyngkhuid bad kumto. Nga sei da kane ka kti, nga shu sei bad ka kti. Ngam ju don ka ei ka ei, nga shu sei bad ka bol kti kane kaba buh hi nongbuh. Buh Blei. Ngam ju kynjing, lada ka long kumne kumne, lada ka sma, lada ka utung, ngam ju tieng. Nga kham tieng shu buh ïa u ba im ne, ïa u bat. Ïa u ba ïap, ym poi pyrkhat shuh, ong tharai u la dep ïap, ym tip shuh kein. Nga kham tieng ïa u ba im, ïa u bat. Na por ba leit ïarap, hap ïa dai la dei ïa u bat ka liang em. Ban ïa u ba ïap te ngam tieng shuh namar u ba ïap te la long kum u maw kum u dieng, katba pynkhih u la shu khih, katba rah u la shu wan beit, katba tan shu wan beit.